Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu Khrist. Ha kane ka sngi ngin leit ban puson na ka ktien ka jong U Blei, bad ngin ïa pule na ka kitab Salm ka lynnong kaba 78, ka dkhot kaba 4. Ki kyntien kiba ong, ngin ym buhrieh ïa ki na ki khun jong ki, haba ngi ïathuh ha ka pateng bynriew kaban sa wan ïa ki jingïaroh U Trai, bad ka bor jong u, bad ki kam phylla kiba u la leh. Ka ktien ka jong U Blei ka kyntu ba ngim dei ïa kaban buhrieh ïa ka jingïaroh ïa U Trai, ka bor ka jong u bad ki kam phylla kiba u la leh sha ka pateng bynriew kaba thymmai. Ka dei ka kamram jong ki kmie ki kpa ïa kaban pyntip sha ki khun shaphang ka jingkhraw ka jong U Blei, shaphang ka jingïaroh ïa U Blei, bad shaphang ki kam phylla kiba u la leh. Ki don shibun ki kam phylla kiba U Blei u la leh ha ka jingim ka jong ngi, bad ki don shibun ki kam phylla kiba ngi lah ban ïohi ha kaba la buh jingthoh ha ka kitab. Bad ka dei ngi ba ngin tip shaphang ki kam phylla kiba U Blei u la leh, namar U Blei uba ngi shakri u long u juh mynta sha ki bymjukut. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong ba kin ïoh tip ïa kane, ba kata ka pateng bynriew kaban sa wan kan ïoh tip ïa ki, kita ki khun keiñ kiba dang kha, kiban mih bad ïathuh ïa ki ha ki khun jong ki pat, khnang ba kin buh ïa ka jingkyrmen ha U Blei, bad ba kin ym klet ïa ki kam ka jong U Blei, hynrei kin sumar ruh ïa ki hukum jong u. Kawei na ka jingthmu jong ka jingïalap lane ka jingïathuh ïa ka bor ka jong U Blei, ka jingïaroh ka jong ïa U Blei bad ki kam phylla ka jong U Blei sha ka pateng bynriew kaba thymmai, ka dei na ka daw ba kita kiba ïohsngew kin ïoh ban buh ïa ka jingkyrmen ha U Blei. Da shisha ngi don ïa ka jingkitkhlieh ha kane ka pateng kaba mynta, bad ngi don ruh ïa ka jingkitkhlieh ïa kaban pynbna, ban aiti pateng ïa kaei kaba ngi la mad, ïa kaei kaba ngi la ïohi, ïa kaei kaba ngi la ngeit sha ka pateng bynriew kaban wan. To ai ba kane ka ktien ka jong U Blei ym tang ba kan ai mynsiem ïa ngi, kan pynkynmaw ruh ïa ngi ba katno ka long kaba donkam ban pynbna ïa ki kam ka jong U Blei, ban pynbna ïa ka jingïaroh ïa U Blei bad ïa ki kam phylla ka jong u sha ki khun kiba dang rit, bad sha ki khynnah, bad kumjuh sha ki samla. Namar lada kim kyrmen ha U Blei, lada kim buh ïa ka jingshaniah ha U Blei, ka long kaba lah ba kin kulmar ka jingmut jingpyrkhat. Da shisha ka ktien ka jong U Blei ka ong ha ki sngi kiba khatduh kin long ki sngi kiba jynjar, naba ki briew kin ym lah shuh ïa kaban buh ïa ka jingshaniah ha U Blei. Bad ka daw kaba kongsan ba ha ki sngi kiba khatduh ki briew kim lah ban buh ïa ka jingshaniah ha U Blei, ka dei na ka daw ka jingbymtip ka jong ki, namar ym shym la ïathuh ïa ki shaphang ka jingdonkam jong ka jingbuh ïa ka jingshaniah bad ka jingngeit ha U Blei. Te lyngba kane ka ktien ka jong U Blei ka ai ngi ym tang ïa ka jinghikai, ka ai ha ngi ïa ka dur jong ka bor ka ktien U Blei kaba long thik kumba bet symbai. Kynmaw kane kawei, ïa ki jingthung, haba ngi la thung, ngi donkam ban ïoh symbai ruh ban thung pat sa shisien. Namar lada la duh noh ki symbai, ngin ym lah shuh ban ïoh ïa kita ki jingmih na uta u symbai. Te hynrei lada ngi pynroi ïa u symbai, kumta ruh ka jingmih ka nang kham roi, ka nang kham bun. Te kumta ruh ha kaba ïadei bad ka ktien ka jong U Blei, ka ktien ka jong U Blei ka long kum u symbai. To ngin pynroi ïa une u symbai u bamsep uba long ka ktien ka jong U Blei, da kaba ngi kren, da kaba ngi ïasyllok, da kaba ngi rwai. Namar lyngba ka jingrwai ruh ngi lah ïa kaban hikai. Lyngba ka jingrwai ngi lah ïa kaban pynbna ïa ka jingïaroh ïa U Blei, bad kumjuh ruh ban ïathuh shaphang ki kam phylla ka jong u. Te nga ngeit skhem kane ka jingpuson ha kane ka sngi kan ai ha ngi ïa ka jinghikai kaba ngim dei ban sngap ha lade lada ngi la mad ei ei na U Trai. Lada ngi la mad ba U Blei u long babha ha ka jingim ka jong ngi, to ngin ïathuh ruh sha kiwei. Lehse phi lah ban ong, kumno ngan ïathuh namar ngam nang ban ïathuh. Kat kaba phi nang, namar phim da donkam eh ban buh shibun ki kyntien. Lada phi don ïa ka dohnud ïa kaban pynpaw sha kiwei ïa kaei kaba U Blei u la leh ha ka jingim ka jong phi, wat tang shi kyntien ruh kaba mih na ka dohnud jong phi, kan long kum u symbai uban sa pynmih pat shibun ki soh. Bad ynda la mih shibun ki soh, ha uwei pa uwei u soh u don biang u symbai. Bad na kita ki symbai yn sa nang pynmih shibun tylli ki diengsoh. ha kaba un sa nang pynmih shuh shuh shibun ki soh ha kane ka sla pyrthei. To U Blei un pyndonkam ïa phi, lada phi dei ki kmie ki kpa, lada phi dei ki longkpa, ki rangbah, lane ki samla, ki shakri ka jong U Blei. Lada phi la mad ïa U Trai kum ki samla ruh, phi donkam ïa kaban pyndap ïa lade da ka ktien U Blei bad ban phla ruh ïa ka ktien ka jong U Blei sha kiwei. To U Blei ka jingsuk un kyrkhu ïa phi wat ha kane ka sngi kaba mynta ruh. Nga ngeit skhem kane ka jingpuson ka long kum ka jingphla sha phi, ka jingïathuh sha phi. U Blei u long u juh pynlong mynta sha ki bymjukut. U la leh ïa ki kam bah naduh mynbarim haduh mynta, um pat shym sangeh. Buh ïa ka jingkyrmen ha u. Wat nym artatien ïa ka jingkhraw ka jong U Blei. Buh ïa ka jingshaniah ha U Blei. Phin manbha bad phin long kiba la kyrkhu. U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi ha kane ka sngi baroh kawei. Amen.